Kiwaipan haba kilit jingo ya ka yodo. Kilong tang kinong kublekti. Hari mengipan daki kerur. Hatu kata nila mo ban penyang. Haba kidang datang ki meli. Hatu om dese ka sorkar ban le kata. Gelet si yodo siya kublay. Nabitu ani ko nialam sudo. Ingira sendon khat san kurur. Kublay sibu ni pi baro ki perlok jonga. Ki baju sungo tenat ban pej video ka channel ka jonga. Te ha ka ni video ngakwa bangan penpau. Ha ka bide ba kawai ka benta ka ba. Iwai i minister badan brom. Jonga jela maglaya jongi. Ha ka bai keren, ha ka wei ka jingalang pai ba. Ka bayong. Ba kiwai ha ba kilet ban jingo ya ka yodo. Kilong tang kinong kublai kti. Lani kilong tang kinong ai kti. Hari mengipan. Ni daki kerur ni the hapo yudo. Kata ka benta ka bakungsan. Ya ka basyon hapo ka donut ka jonga. Ngala benong ba? Balikin bangin keno ikiway. Balikin bangin pet ikiway. Ngala benong no ki emeli jungi. Kam tam ka Voice of the People Party. Kilong tang ki emeli. Ki blajit hi daw pat ba bayin. Kilong tang kita ginong mikmat ban mikmat sya ka ying dor bar thawan. Ngala benong no. Kilong tang ki emeli. Ki badi hok ban yo tang ye ka tulap bat ya ka emeli skim. Hatu kin penen kam baklamo ye ka emeli skim. Kin ada ka ai. Hatu kin ada ka emeli skim em. Kamla ban long ban ai da ka emeli skim ban penen kam haki we pat ki benta. Namar ka emeli skim kadai kita ka skim ban pelut lene ban bay tang haki constituency jong kinu ki emeli. Ban bay nam ta ka development jong snong. Kamla ban long ban penen kam bakla. Nang ta ya ka tulap ka baki kiyo. Ka tulap ka baki kiyo. Ki haban penen kam mi ka jingden kam ka basimat ke chongki. Nga banong no ki emeli ki badan hakal yang persyak lele. Kim yo tam nang ta. Lan na ka emeli skim ban ya ka tulap. Kilet senu nganam la ban batai ter ben pa ben ya kata. Kanu ka baki kile sisin hi baki lami na yeng. Dah ini itulop baki kiyo. Ki penen kam hakinu ki benta ka baki ki de ban le. Ki baki ki de ban le. Ngala banong mdei kum ki minister ki jongi. Ha ka ba maki la de kilet senu ru. Ka biang ka bailet ki baywan. Kiyo ki jingram. Nakaliang ka goman. Dan lagi emeli ki jongi. Ngala banong no. Da itu tulop. Ki haban penbiang lun. Nadong sudong. Tela dakin ada ka tulop ka jongki. Kano te. Ngila ban penbha. Ya ka yodo. Habidi wini bentang bangikeran. Lani ingin ada ka mil skim. Kabam la ban long. Te ka sorkar ken. Ka sorkar ka di hok ban pet ban kmi. Hot ka dei shisha ka jingkeran. Kejingkeran jing minister boong ba. Ni ka sorkar kapen ya gani ka benta. Ka yodo kamdei jong ka sorkar. Kadei jong ka himamlim. Ka bapet ka bajingo da ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kamdei jong ka sorkar. Hande ngala banong ba. Ka sorkar ngala banong no kala longkum ka kemi. Ya lagi jong ki kun. Lada kanu ka benta ka dap lani kanu ka benta ka duna. Ka sorkar hi ka haban pet. Anamla raban ong ba. Utai ujonga ngalak banyarap katai ka bomde ka jonga nganamla banyarap em. Ka sorkar hi ka long ka kemi jong ka jela. Ka sorkar jela. Ka sorkar megalaya. Ka longgum ka kemi yangi ki khun jong ka jela megalaya. Lada don hang no hunu bangi duna. Lada don hang no hunu bangi tam. Kadai ka sorkar ka batip lut sepang jongi. Te ka ika bang akwa ban karen kalong ka sorkar ka di hok te. Wala da kam dei ka jaka jongka, wala da kam dei ka kata ka jingpet ke jingkmi ke jongkaru. Ka sorkar ka di hok banyarap namar blai ka bat yu lakam sencar. Lada dam dei kumta mentoy yu ban bat ban syong hasuki ban sencar ban pen ya ka jela borwe. Kam dan jimut iru em. Lada ban ong ban le. Lene ban penlut tangi badai jong lade. Em kanam lak ban long. Kadehi ban pet selonsar, kadehi ban
kadehi ban le selonsar namar blay kadi ka kemi jong ga jalai berkoi te habai de bagani ka jingkaran ngan ban biang sesien hatu kini gemeli kini on eken bakin ai pisa ban penbhai ka yodo kadi ka sarkar hiam ban penbha ban pen hangnu baduna hanu batam kadi ka sarkar ban le kumbang omane gemeli hatu kilak mo nam taban penbhai ka yodo hatu kin ban kamno da ka mil skim kamla ban long lani da ka tulap kamla ban long namar blay ki jingyok ka jongki kadang dia ka bakhandiat tikin namla ban le namar blay nala ban no kini kimli kim pat bat yulakam sencar lada kila bat ya ulakam sencar lada kim le erpan lada kim per erpan di development te ka dekin ban ong ba kini kinong yalam jong sarkar mentale hakata por ngila ban keren sumta lada ka voice of the people party kan wana ka bor kan bat ulakam sencar ka sarkar jela lada kam le kadehok in ba kilet visit saya lene kilet visit chano lene kilet jingok chani bat chatai kisulong tang kinong ai kti kinong ai khublei ki klem le ye ki klem pen i gano development ki klem bei tingka nam tak development jong gano benta tela da kim le ye hangtang ila nangkin ban ong ba kani ka sarkar kam ler namar blei syai ka pisa ka bu syai ka pisa ka penenkam habai gani benta bade ben penenkam ataupun ila nangkin ban ong ba kani ka sarkar ka bomler Henry mentang kidang datang ki meli kampat dei ka responsibility ke jongki ban yang hajrong lene ban syong hajrong ka sarkar namar kidang dei ki meli ki bapo kilek kat kum ka bor ke jongki kan te tang bakilawan ban jungo tang bakilawan ban kublek ti baki pai ba kata ka nopi ka along ke jingkeman ke bakrau kapen pau ke jing soret kapen pau ke jing soit iki para kasi ki jongi ki basyong hayodo te kabakongsan kalong kadi ka sarkar ikin ka sarkar hi kadai banempet siliang kemat inunu idi belong tali bro idi belong ringkat ya bro mdei ba ya kadiang ngila ban le duna ya kamon ngila ban le bun midi ban le selansar equal ban ya bro khan lada kawai pat ka sarkar kan wan ha kawai pat ka election amli lada kilong tang kinong peni dor khmat kilong tang kinong peni kinong wan ai khuble lada kim kener hi da ngala banong no kum kalat jingrap kum kapisa ban yarap development hakanu gunu jaka ka badan kam lada kim lei hangta ngilanang kan ban ong ba ki bom lei ram amdan development ram kamentoi banjit igini ginong yalam dia hang tangil anang kin manong hari menta kidang dei tangi bahapo ya ka sarkar kumno kila banle handai kadai ka sarkar iken ka banle ya ka ba krau nda ka menta ka jela ka jongi te perlok pias ngo kumno halor kata ka benta pias ngo dei nem ya kata ka jingkaran ka jonga saperkat mapi ngin saya kena pada video ku boleh sebut